Sha ka Meghalaya, ka jylla kaba ka bneng ka long kaba dum. Ki surok ki long kiba rit bad ki lad ïoh kam ki long kiba shit. Lada phi pyrkhat ba ka jingïoh kam hangne ka dei shaphang ka jingtbit jong sngewnguh ïa ka dohnud jong phi. Namar hangne ka kyndon ka long kaba suk. Kam dei shaphang kaei kaei kaba phi tip ne phi nang. Hynrei ka dei shaphang ïano phi ithuh ban ïa kano kano ka degree kaba phi don. Kumta mynta to ngin ïakren shaphang ki nongshah leh beiñ ba shisha ki samla. Kito kiba la pule da ki snem, kiba la ïoh ïa ki kyrdan pule, kiba don ka sap, kaei ka bainong jong ki, kin pynlut ka por kaba jrong ha ka jingbym donkam. Kam dei shuh shaphang ka jingtrei shitom, ka dei shaphang ïano ba phi lah ban ai pisa. Lada phim kot bor phin sa ïoh ïa ki dose kaba kham bha jong ka jingsngewsih. Bad katto katne ki shñiuh kin kylla rong saw. Kane ka dei ka jingïathuhkhana kumno ba ki kam sorkar ha Meghalaya kim ju ai sha ki candidate kiba tbit tam. Hynrei sha kito kiba don pisa bad kiba don ka jingïadei kiba khlaiñ bor. Da ki hajar ngut ki samla ki pynkhreh ïa ki kam sorkar da kaba kyrmen ban ïoh ïa